Bandon ki mau sanam haki jaka ki bagi riu hendai mensua ki jupan long kum ki jaka ki kerpang laga di ki jaka syong thai ka jaka duai ki jaka bale ya ka ngu ka demblay ni kiwe ki julong ki badon kam bahaban penne pensa ke balong kum ke khana pateng baki long din ki de bantim ya ka jinglong tenrai jong ajai benreu kini ki mau sanam ki badi ki dak kishin jong ga jingdon ki riu hendai ki baki usha ulum sopet beneng Haribhoi district nag banta ka lu ka khan ka duai ka phirat shaw nong bu nong thau don shibun ki mau ha kishnong mau khan kabadi kishnong ka bagi riu hendai ki penlong ya ka lu ka khan ha shwa ban poi sakliar jong ulum sopet beneng ye gini ki mau ki balakhot kum ki mau khan ki pat ba nong shong shnong ke te shnong hadu gini ki sngi ki ba menta ki dangri danglum bat sumar ye ki te mau khan ki balong ka jingbo jingkan mau ya ka shibet chisur ka ngu ka demblay jong ki riu hendai kini ki mau khan ki badon ha gini ki shnong ki don hadu khan nyo tli ki balabu hala ki jong ki jaka bat hala ki rukom long ka dur kadar jong ki mau ha ka jingyolat bani kran bat ki nong shong shnong kentup de yaw rang ba shnong uba teibor makri kilai thu da ka boong ba ka jingyo ye ka kerteng shnong ru ka de na ka jingdon jong ki mau khan jong ki riu hendai kilai thu ru ba mensua ki nong shong shnong jong ki shnong hadin ka jingwan jong ka klam kila pet shnong bat ken ria segawi pat ka shnong ka ba menta latip eka kum ki shnong saat henrei kam hadin katto ka nepor lawan ban buhai shnong dagi jai benreu ki banabar ki balatip kum ki nepali henrei omla ban tip tikenapan hagono gurkom ki khasi ki basong menta hagane ka shnong kila yo ban kini ibiang hi ka shnong bat be krat yi ki nepali kumban shupan ken mau bakat ba dangyat ki sngi bat ki por ki paj ba shnong ka shnong rim ka ba he ba mensua ka balatip kum ka mau lein mau khan kala nang he bat ka por kala dawa ban phia shnong no lapan long shnong pura ya ka shnong mau khan nalu snem arjar khan nyau bat menta ki long yeng hagane ka shnong ki don hadu arspa tam lemba kini ki long yeng nagane ka shnong haka jingilam jong nong ilam shnong ki ri ki sumar ye kini ki mau khan da ka baker sainar saudong kini ki mau khan habaro khat nyau tli ki jaka kabalong daga jingirap jong fadar silvanus sngi lengdo ubaji khat dabaro upadar sngi ka shnong lengbau rang ba shnong uba teibor makri kilapan pau baga silyang jong lum sopet beneng kade ga klau shnong jong shnong mau khan bat kidon ye ga jing angnot ban penlong kum ga jaka jongo kai perthei namar ka jing itnat jong ga jaka bat ka jingdon jong itigi mau khan ki bodon ru ka jinge jan bat ka khana handai ka khana saphang lum sopet beneng ubadan ga jingking ki ba pen ye khalan ya ki hnyo trap ki badan hakndo bat ki hnyo skum ki badan sebeneng abe de be ne mau ki kita ki mau kerteng jong ga shnong ga jongi balong ga shnong mau khan ki de gini kita ki mau kerteng ki mau khan ki mau ba ki khan ki nya mensua mo e ha gani jaka e aga por ka ba mensua mo ki mensua ga por ki long shua mensua ki ju pendon kam ye ki mau aga ban ya khan ane ban ya khan ya pet ya nya mo le ki mau adien ba nitip ba barok kini ki mau song thai ki badan po snong jongi ki don ki mau song thai ba ki don da ki mau khan hate jorong lum seperti beneng kadon kata ka yeng kentang don baki ong baki ta ki mau ba ong mau dorbar nang ni kamut ki khan kum ka story ka ba mansha mo hang ne snong ka jongi snong mau khan udon utau at jat lengdo mau uta de lengdo ba khan ba kenya mo la ka long nom long ban kiu stesa ka yeng kentang ka badan si lum seperti beneng dien bakila ken kila khan nakaba ilong kamut kila don sawe mau bishar stese jero ta hota mau bishar pada ka long la kamut kila lek ban penlong ya taka ketika ke jing ngu jing dem ke jong kimo ban mani blay pada kam ilong nene ki klet yau kwai tumpo kamut ya ban li phai bia te kade kata tat kum ka jing thu pateng ka jong imei jong e ya kan ka snong mau khan marba kidan kini ki mau bata ki man barem ki wan ban khan hangnya balong kum ki mau ya da dan ki lei basa ki lei rengkau ma ki ban ya da ya kan ka snong jong e ban laj na ta ki nong wan le sneu ki men so no haduk kan ka khlep mat wa menta ompat judan kita ki men so no ki bal yo ban
penyap beriau na banwan berat ya ki beriau yap ani kesnong jongi 4 Jumat kata mar kumba ka jongi thu khana pateng ka jong imei jongi mensaba ong ba lasut la shore kini ki mau la khan bakin longkum kinong yada te mi kwa ba ki khon ki ti jongi la sha heden habur ken tep ikane ka khana pateng bat kin ri kin sumar bakin numle kem akor kini ki mau namar nga ibun ngi Kajingyo kerteng jongi kesenong agani kesenong ke jongi kalong ba dei leng ba kini kata ki mau khan mo de kata hi kanong rim ba long shwa man shwa ki bu kerteng sundan ni kesenong da mau khan buat khoi ni kong kini kan ba snong hibarem nan por jong ba olan jong ba lan ki ba ma met hibarem ang ta bas mar bas kher kini ngam la ban klet kata ka bor jong prar sebarno sngi leng do ibala lum ketang kini ber khoi dang don bon ki ma khan ni tang kini bang hi i hani kasi mamta tang bon ki wer ki ma kelang kelang jong ka snong tenga kapat nak kalian jong pe ba ni snong ba ki kum kini ki ma labu pang nanu men barem ba ban sumar men penjat pra berkong di kata kebaar kabang kwam kan mau ikan kini ki mau khan de kita ki mau bar baki ong kiri kiri barem ki baki khan kinya blak besar mak snong ya ni mena blak bu ban khan ban kinya meramta ba kan yang raksong kata ka im lang salang kat khan ka kinya ka ba karap karyang katraya kata anjongi kun ben riang kata ri ka ba mat tam ka ba kimen barem kila tinalor kan niru ini ki mau khan la bu khnang ban kida i kam long jakir kim long be kui ki ma ba thi i ha rum hanang kida i kerpang hi be ki at na padang long badan na rum ban syang ban khan ban bu khaw ban bu leng ban bu ni ki tai bar khoi kini ki ma ban ni dang ki blak lem no ki ma benar ki dan ki ma syang thai ki dan ong mena te nalor kini kida kita ki ma wi ong ki ma jong ban sakhi ya ta ka bar blai ki balai dak ka tin kan sha jong ki ram ki barem ki ong man kini ki ma wara khnang ban bu ni ki saka ban khan ban kanya ban sakhi ya ta ka bar blai balik long hapon sulnang kata di kerkom perhat jikiri barem wat manga hiru nga long nga khon kristan nrei kaljinglong ngilong ki khasi kum tangi dai ban penne sa ya kaljinglong ki tanrai khasi jongi ka culture jongi kam dai ban ja kumbangi tep ba man sha I pada sngi leng ba ka art and culture man sha lawan ban pen khut lawan ban pen ker ya kini ki mau ai ba ngi ki long dien ru bat la dalong ka bala ya ki bor sen shar ba kin sngob ha ban isen ai ban petlam bangin num sa dien bat ngi kwa ba kini ki mau kin long sakhi ya ka snong ka thau ko jongi te nalor kini ki ai ki bang kwa syu ban ngine kran kalong ba kum kini ki ma mi kwa an pesa na du por men dai nglak wa ban pende sa ringim sim la yo lat na kalian jok sinong ha to por mi dang long takawi ndrei ski kini rong ba bam tai ba trilang ki lon biang kom perhat bang ini penai ne pesa kini tengah kami tiru hakini kami ba thamai bam tai bang ni dan pok sinong inang la an pende pesa ya ka imlang salang inang la pende pesa ru ikini ki mau khan kat bang don kini ki mau khan no nya ni ikemen ba ngisuk kemen ru ba kasyang suk sang hasnang kandan ikemen ru bakas nang kani atli hak po jing lam jong kani jong kini jong ni ormak song mentabat hiwi wi kam bang nang dan pak nang tengan dum dan sibon bangan pensai bah khamat tam kalong be kita bang la pensai pimena ba kini ki mau khan ki yang rasong na kamta ka imlang salang nam ta kari ka ja imre jing ban sakhi ya kerteng jaga senang ba senang jing ka mau khan kan ja no na halor kini ki ma ba yang kum ki nang rem bas kham jaga senang agi ya kebala sing senong ya kini kesenong mau khan aki por ki barim mun shwa kala long daki palat daki spa slem basyong no te bat mereka ba long kesenong ka ba pura hi kade hau arajar khat niyo ka ba ngi phya ya kini kesenong mau len mau kan apa hapo sauteli ki senong kat kum ge jing tip ge jong nga ba ge jong ngi lang na ka liang jong ki
nong mikmat bagi nukar bilang ginukit kam jeng senong mokhan tekat haduk mentahi kebagi tip bermira pun khoj ila ring ila sumar nak leng jeng senong gidan khat nyau teli ki mokhan ke ni kwa ban im mo ban pensa ban kimdei ban ja no mo kaba ulong shwa man shwa jongi ulo bu ban sakawairu kendiat menahakini ki iu baladep la laingut mo ki CEM kapo district council nado kapor ba titosi ni la lej ban wat skim ban repair susu ban penbah ban internet susu igini ki mau ndrei klempoi sino dapat hadin jong wan CEM thmai ba penyat sing sim nang tu ila ong ba to ki akren ya penbet nyabat MDC yang dei MDC kong Magdalene ni hadin nang tu kalau don ke jingwan page kalau don ke jingwan kmi ba ong ban plat skim ba dei begini ki mau kan ke jongi ndrei ka klempoi sino bat dang hamem ta ki kanu hapo sibanai tam menta kawan mi biang district council ngaya keren biang ban yo ban repair gini ki mau kan hapo sinong jongi iong ba umdon skim bakum kata kai ka nakaliang jongi ka sinong kapan pau ki jing benyau mo kabala don kabala bu hi do men berim ngim kwa bakan ja bakan du bakan dam kan i kwa hi kuma ka pertai mentamo ki turis abor we ka iu jong ka jala Meghalaya jungi kamut kila kila iu hamo kila improve ba dan ngiro naka ngio ban penbha ban repair kini ki mau kan ke jungi ngathrai klempep wat ba ki turis kinwan jengo kinwan pet to benyathu pura ya kata tekhendek khensoi bin sulong tong kum i jeng kran phongma lor ke jeng don jong shwa ini ki mau khan di ki mau ku bla slam ha ang balong ba ya ka record pada ngim la ban kan mau nomor jeng tho jeng tar ki babiang ro kim don shu ten re khendek khensoi in shu bataya phi kaneka apdeng bakisa khot ke snong mau khan ro ya ne de nomor ke jeng don di ki mau khan le sing ila ban og mau khan te gi reu men dai men shua ijuwan khan ba ijuwan kinya apo jong gide ki mau ba ki yai len ti nang ne te gila don ro ki breu ko mu ong no i bawan seng ba ki bawan chong snong po ke snong mau khan te te ki ru temen te long ki bla lik no ba ki bla klap no te hadin jong kata namar ki de ki kawan ke ka khlam ko bening kong apo rin ke snong mau khan te ti babon pada nak ni ke snong mau khan ki pet snong no se ni ke snong ko ba marjan ko ba kat hadum ta ki khor kas at ling do te da hadin kata pada namar bom don bru shu hang ne ki khasi bani shong namar kadau jong kata ka jing yap tham jong khlam te ki wan buhai snong no dagi de kharni pali te ditat haduk snam ka ba ki wan buhai snong ki nigi de kharni pali te ki wan biak snigi khasi ki baar te kar kum gejing tip jonga malu mala ki nigi ro temen menshua kum iba kata mulong nang ta kum jong iba tonal maulong ikong nion maulong berkiwe kiwe pada ya don lem ki ro temen te habde hadin jong kata te kubumut ba lawan steng ye ki nigi snong te ban kum juru apde ke jingya lenti pada ke jongki hadien bakar snong kala nang he bat kum juru aba la don lem katu kat ne pada na kaliang jongki nang yalam balang ila ban ong ba kar kum gejing ken mau i padar sgi mo ba ye i ba iwan pet ba udon une mau khan pokone ke snong mau khan jongi te ila ai ya ke benta kum ka jing ker khu kerdo nang ta pada ila ai ro ke benta ke ba kraw tam ya ke ba penjang ikini ki pus kumagi i menta ba jing ker so sainar nagum ta jongki tengam kan mau shu dei husnam kat no ba i ai nagum ta kini ki pus ba jing ker sainar ten rengi shu khen anta kum no sau pos nam tam ye gla don hi te ding ta daw bakat hado ini gisngi ki jongi ke ba mentaro ngi kum ki nong yalam ki nong kit kam bar ki de khot jong ka snong bar ki nong song snong hi bro ko we din ta daw na ka daw ban pensa ban penne
ya kini ki mau khan ban om lucia ban om penpra dagi mano kinong le dusmon ngihap ban ri ban sumareki den takadaw kumusi ong na kini kitiyo ku bladep ru nakaliang joko snong yang depan khoj dang dem nyat usara nang ba kalawe jeng kilong dian ki jongi ru kila ban penek ban persaya kata den namar nang nisyak maru kumusi ong na namar ke kumbang ladep ong meneh ba dailing ba ke jingdon juga digi mau khan la khot ya ka snong mau khan te hapo jeng digi snong mau khan kar ke bangila ban yo ya ke jing khen ka sensos kebede ba ke jingdon juga long yeng kalakot la kam on dunasyu ya ke sispa nyo phong yeng ye te hakbede bakataru den takadaw ni ong ba lada kalong ko bala nakaliang ke jongi kum kinong kitkam bat kinong yalam snong mut ba nginwa ni kata ke history lan ke jing tho na do mendo ka sedang kan ke snong mo khan nang ta ka no kurukom ki ya kini ki mau khan ta kurukom khanang ba kanne kan ke jing tho ka jing tar nagam ta ka history jong ilong way bat ilong din ki bon bot ya ka pateng ke jongi hadian kan itai dong jing batai lengkon Habe de bat ketika kumba pila de ring mane kum tungo hila de keren habe de tu mau song thai kumba ngala keren mane skmat ba hang te hajrong lum super beneng bonswa ka don kata ka yeng kentang bat hadukat mentai kisngiru ka don taga yeng kentang hate hajrong lum super beneng bat skawe ru ngasoban penpau mentah ne po iyo mo po media ba ni hina kaliang kasnong ni don ka jing ang not ba nimut ban tap kata ka trekking spot mo trekking tourism hane po lum spot beneng ke jongi kumba manswa ki don ki linti ya kijat ka ba kilong shwa manswa ki khan ki bishar ha kini ki mau ki ba ngila pen ep ki kiu ki ya kijat satu lum spot beneng tabat kumjur mata kini ki kajing pet ke jongi ke snong ba kini ki tourist spot kanang mi ki singilong kinang kiu kinang wan spo snong shaki apori kasi jentia jongi hibor owe geng te kajing tmu jongi ke snong galong ba sarkar kan pet kan phai khmat nem shangi shaka snong ga jongi ba ni don ya kata kajing tmu ba nimut ban sna ya kata ka trekking tourism ban kiu station jong lum bat nang te hejrong lum kadon kata ka viewpoint ke bahe ba mo kajaka bana pet kan tin jong kan long ba itanat ba te bat udi lum hibor owe udi be jong kasnong dei ka khlau snong hi Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bantaki awareness program jongpi pun shangi ni ai wai shapi Pranyo laiwei kendai hendrugiwei arnyo lai